Haga Ialehkai second T20 ODIs hapring ke India Persia ke Zimbabwe. Haba phai Shah ke Ialehkai ke India kala tin nengkong bat kalala ban kamai Haduh ars pa lai peusan runs bat hap tang ar weekend na ki ar peu over. Haga palitit jongka Zimbabwe kirang tit jongka ki klem la shan hakmat kirang kawang bol jongka India. Haga bagi lala ban kamai tang shis pa lai peusan runs bat hap baro ki weekend na ki kat pra pensau over. Haga bagi rang Ialehkai jongkari India ki job ta shis pa runs. Bat haga nega Ialehkai u Abhishek Sharma ulala ban kamai Haduh shis pa runs. Lengba nega 100 u Abhishek Sharma udon haga kerdan ka balai rengkat bat u KL Rahul ban kamai kloy ya ka spa runs tang na ki sau penri balls. Bat lengba nega job ka India ka lala ban Pynliem ya nega series da marshi sin jom. Haga Ialehkai MLS apreng ka Cincinnati Persia ka Inter Miami kabre ka Kynhun Ialehkai jong Lionel Messi. Bat haga nega Ialehkai ka Inter Miami ka haban Ialehkai klem u Jordi Alba bat gi arngut kirang Ialehkai bakensai jongka u Lionel Messi bat u Luis Suarez. Haba phai Shah nega Ialehkai ka Cincinnati ka Ialehkai halaying kalala shisha bat Ialehkai bha haga ba kalala bat Pynliem Kput ya ka klub Ialehkai jong Lionel Messi ka Inter Miami Haduh nriu lakaway. Haga ba yakini gen nriu gol ka Cincinnati kalayo ban tep sau gol haga kela step bat argul haka kelamin. Bat haga nega Ialehkai urang Ialehkai din jong ka Inter Miami u Sergio Busquets uliyo priang ya ka red card. Bat lengba nega namrem ka Inter Miami ka hapan hiar sya ka kerdan ka ba ar kat ba ka Cincinnati kala kiu sya ka kerdan ka banengkong haka mi ya keng point jong ka MLS.